kublai janmiyat ipi baro ngan pen itu shwa yalade ka kartang ka jonga ka dai ushan bor jaj khongja ngashong ngasa hakasinong ba thabro ngadap ka jing sngongu ya ka seng hinyo tribute council kabla pelong ja ka ni ka jing yakob a jing kreng lengkot halor ka phang ka jing a jet pa ki katu ka ningut ki khun hinyo trap kan pentronya ka jet benreu kum shibanta ban kan ma burom ya ka jing lan la de jong ka wei na ki khot ka jet benreu ka bolong ka reu kan thai ka phan nong lait ai khublai ya phi ru ki reu rang ba ki ban bishar ya ka ni ka jing yakob kapang kaba pilabu pan ai kata ka jing kran lengkuat kalong kum ne ka jing ai jet pa ki katu ka ningut ki khun hinyo trap kan pentran ya ka jet benreu na kalyang hi ka jonga ka manjur habaye dei bat kani kapang kum ban chupan kan mau pa kum ka jet benreu ka badan la ka jong ka thmai ka badan la ka jong ka tanrai na do ute ulum sopat banang ubang ya kiau ya her hado bangin darwan long breu man breu syakani ka sla perthai ngidon la ka jong kriti ki dostor ngidon la ka jong ka thammai ka jing hikai kat kum ka tanrai ka jet banreu haga bai dai par ka long kur ka long jaj bat ka tip kur ka tip kha bangin de tip ino ikur bangin de tip bro ino ikha bangin de tip bro ino kita kikini kuno kita ki mama bat ngin de bro kuno kita ki nyakha kuno kita ki nyaman kidai da ka jaj benreu ka basyam ya ka jaj ka kenja na ka kemi ka bakha ka bapun om dei na ka kanthai ka bala bandong ka men ka paralok ka samla lani ka kurim kum ka jaj benreu ngimde kata ka jaj benreu ka basyam jaj sim kenja na ukpa ni markane om tang bakan pentronya ke jad benreu ka jing sim jaj no ukpa ka long ka jing mensa ya ka jad benreu ka jing mensa bat ka jing ma ka bakraw ya ka jad benreu hadin habut hakini ki patang ki bandang ban ka jing mensa ka bakam jur ka long na ka sang kama klempep ka jing aja chok pa karban ra ya ka sang kama hadin habut haka perthai ka basyai menta haka juk ka basyai menta ladangi bot ya kata ka jing yalam ka perthai ka juk syai ka bagi ongru bangin aja chok pa bangin pen klannya kata ka jaj benreu haka liang jong ka khayi ka patang nganget bakalong ka babakla kumbala bu ya ka jaj benreu ngaso kata hila biang ka jaj benreu ka ba ajat kami lane ka bagi ong kata ka matrilineal system ka jongi ka long ka baladan lupa na do handai thai ban ai daw da kumni kumtai ba ka jing ajat pa kat pen klan nya ka jaj benreu kat pen klan nya ka lengkor jong ukpa tang ba ngiklat pat ya ukuni habangi ong ukpa kam thau e tang ukpa hayeng ki khon ka lo utu hi pa bu ulang ru ukni hakakur ka jong u hayeng ka keme ulang ukni kumno bon sneng un pen e ya ki persa bat kumjur kum ukpa hayeng ki khon kumno bo num persa un petiap un ya lam lenti ya ki khon ka jing ajat keme kan pen klan ya ukni kumno pon kit ka lengkor ka jong u hala ka jing kur bat kumjuru ba unlong ukpa ubaleret ubadan ka lengkor hayeng ka lok bat ki khun ka jing ajat kpa kan pen men saw shibun e ya kani ka jaj benreu ret pat ka jongi kanuksa ka wai ka e kata ka jing mentoy na kata ka jing ajat kpa hagini kiski ki bala dab kisni kisnam ki bala dab ka ba ki wai pat ki jaj benreu ki ba ajat kpa ka e kata ka jing mentoy bat ka e kata kabang yo ban bot kanuksa kum kanuksa wat ki dekhar sheritor ki ba aya ka jaj ka kenja shok pa kedang mi ki jingja ki ba khla kedang mi kita ka jing sha thang ka lok ha ulok ubaka kadang ai ka jaj ka je kenja tang na ka daw ka jing dawa ya ka dawri lani ka pisa ani ka spa tang na ka da bangam chim la yo khun chenrang ubaki kwa la yo na di khun kan thai ka lok kala na bancha penyap lani itu i khun ibadang khala da idei kan thai imat ya kata ka apot tang kata hi nga ong hang ni ba ka jing aja pa kan wan lam ya ka jing ka jing jinjar ka jing kuma jing mat ha ka jet bendre ko jongi tang dai ini ikan ten ngapen kut da ka bang ong khublai shibun